Ke Confederation of Riboy People Mirdon Nongba Unit kelapun kun noi ke Lempung ile kai football haga bala sakhi ke jia kun ke baya khat Bormet hapreng ke Victoria Football Club Persha ke Maulen Young Boys Football Club Haba phaj ke jile kai ke long ke baitanat bahana mana baro arliang kirang ile kai ki long ki baklan bar hadu rakut ke por ile kai omshim dan bala ban pen ki jar ke bala pelong ki referee ban pen kun no ada ke tie breaker da ke jing tibet jing kirang ile kai jang Victoria Football Club kilala ban khori ke nam job Persha ke Young Boys da san go lalai kuma chipan kin mau ya kani ke football bar ki we ki kam bha ke ba ke sengkala train ke benta ke jait ben rio berkim lang sa alang blale da ke kop kadai shi benta juga jing identity juga seng na ke benta ban rakhi ke jing dap arbusan snem ya ke bon sarakhi hakini ki si ki ban wan lawan non penshit pensngan ya kani ke jing pen ha padai ke lempung ile kai football dau ba Jason Sauk me maulong MLA ke umsting ku mukong san u president rang ba ka kop u ba bandari dan tathiang itemen basani ba kras maring usamla shining star kintla bar ki be Pidol ka jing ke makraw ha haka imlang salang haka shnong ka thau ban pidol ka taka jing ke ba pisuthu ba kini ki khon samla jungi idong kam ni ai ka taka lawai ka bas khamiki dak ba kum ki organizing ni kum kini ki football na ka poch ka por pila ban pini ka sak ka phong ka jong phi kum bla kran mena I ba bandari ong ba ka sports menta kam ni shu mushi la kan melan ka don da ka future ka balong bright ka future ka ba pranai na pilong dedicated na pilong ba trash tom na pilong ki ba binod bangange ba phi kinong ya la kai ha kan ni kasni kadi ban wan hi kata ka jingtrang na mesim na lade phi kwa dam kwa ban kiyo shakmat nga khamong tang ha ka sports ka jingkran jo nga long ha kanu ba pidon interest kadi ka puli puthi na kadi kanu ka activity bi sunan di bandon kata ka passion ka jingtrang na po tin na pilong kum ta nga phi la ban khin so jo ka jingjob